seng mentang sengi wan bang keren hal kawai ki isu ka bedai bat ka jingsha jingyap jung tu ki khna school ki balik police po Karnataka ti nakaliang ka chungi ka seng ni ka baning ni penpau ka jing sngulem ni tu kalong yeng kalong sem ka balamat ni ki jingjang bat kaliang chungi ru ni kwa man ai min sim daga jing sim sngulem ya ka tu kalong yeng bat ni tip hadu arsan ngut ki khna ki ba chungi ki ba lek ban puli thi sakana taka khna ki banang hapo ka pusnam ti nakaliang chungi ka seng ni penpau ya ka jing penrem ka bacur habe dei bakun ka jingjang namar ba itu ki jingbam ka baki bam ni I baki de ki jingbam ki bala longbi mo ki ba mi hap shu ka jingbam juki bat kade ha tu ka jing le niam holi chungi de kharang the ti nakaliang chungi ka seng ni pen kentu na kong ya ka sarkar namar bangi I hau T7 meneng nang page tu ka news ka ba wei na pedang ki khna ki pla bom dei tang bagi lik puli sathi ndai la bat kala kta ma ya ka jinglong khna ka hok khna ka chungi ba kila dei tang pha puli ha ka tu ka hostel ka bagi sa kila pentrei wat ya ka kam ka ba kim dei ban trei kum ki khna school jing shisha ha ba ki kme ki parang ni ki pha ban pha puli kumno ba ki ga school ka ba don nang thi kala dei tang bala shimi ki jing im arngut ki khna jungi nang ni ka chala ma ki badang lung ki ba pli ki badang jingmut cha perkhat chuki ki badang telot ka ba timpat la ban bisar wat ka ba haduk anu ka ba hanu ka ba sniu ru andai nga sugun tui ka ni ba nakaliang ka chungi ba kum ka seng ngimdei ban ong ba sarkar kan sukumen ni le to ho ni sngungu ka sarkar ka ban ashim ka ni ka responsibility ka la pha ki officer jo ka ti ma mdei tang ban chuan ra no ikishani hendrei ka wei nga kwa ban ong fi balai ba haba ki kimi ki pa ki pha ki man lik ban police thi hendrei ka sngulingo ka long ba poi pat sakata ka kam ban hap kit mau pha puli mdei ban pha kit mau tinakaliang ka chungi ru kum ka jaj man riu hi ngi da I na ka por ba ka jaj man riu chungi mo ngi nang sha hi ban sha alam bakala ma hagi babun ki banta wat tang mdei tang kani ka wei ka jing bakala hendrei babun ki bangop ka ki jaj man riu chungi tang don ki ba ong ban lik puli sathi layo kam sabar ban lik trei mo kum lik trei hotel management hab khadung I jingja ki basmu si pat mdei ka kam ka ba ki thmu ka ba ki yo ka trei bei poi bat sa ka kam ka ba bakala ru tang sai alam bakala babun sim hi ki kun samla chungi ki ba mo ha kerdo kam kerdo jam ngin hap hi banya mi na ka jalan la jong kham tam ki la dep I ban puli ki degree ki ba he ki hap hi ban leng hendrei na kaliang ka chungi ngim kwa bag sarkar bagan shu kemen ban to ho ban wan ra kita ki ba arsan ngut chani sejala hendrei ga di ban pensitom kat kum ka an ye ki ni ki school mo ki ba tang ngan ong fi ba kane ga di ka jing tu chungi kum ka seng ru kham tam ba ki kimi ki pa ki ba don ki khun marngi I babun ha da kan niam ne da ki nugi society da ki nugi lenti banwan ban si hot iki khun samla jo e ki nugi ki khna ki bakwa ban ni police abat yo ki on free education hendrei kata ka jing yo ka jing police jing puthi ni sko tanat ni suk man la don kum kita ki bala ban ai ka jing kersan ki long yeng ki long sam ki baduk ki ba ki me ki pa ki kimla ban bu school kimla ban ai ka jing police ba ha ni suk man hendrei ka wei ka jing tu janga pat banang ni sakman bakum ka jaj mari ngi de ban sngu thu shai ba tang ka wei ka long ba habangi pha ki khun chungi ban police sabar ngi de ban na yit bnya bha haganu ka tu ka jaka bangi pha police hatu ka de ka ba tikana nem ka badon nem ka jing shong shngan ka don em ka ta ka jingeda ka ba kerpang nam ta ki khun ti namang ngi tips kam sistem bangi la pha ki khun sabar ngimla shu ban I ki man na ga si ngim tips shu tang de stang da bangi khun ngi ngi yo kol ning yo ban kan ki lamba ki phun re ga jing em ga joki ka life joki ba man si ginam la shu tan kaleng jung ngim kan de man kemen ero ga tang ya ga bayo ho ni su tanal la don manu bukan ku ne bele ba yang ni wat mangaru la don manu le ba ga yeng sem junga ki men ki para junga nga su tanal de tang tang ga wei ga lomba ngi de lagi basta ngi de na piyet ba da pikir ba na mar tang ki beri ki wan na bar ne ri jungi ki syukur ki bubun ki banta don tang ki bisa thok bisa don tang ki basa ha sa pen bi ki kam ki jam da poi se thi sulait na ga tersim jong ka jingyam tena kaliang jungim ka sang nisngung kemen nisngung hi ka government ka bakala sim gini petah hendrai ga diben sim pat ban pen sistem su kham tam ye tu wei na penang jukini bangala I pot T7 ba habaulet police thi
mendai lek ban puli ban wahat ke jing start mendai ban ong ban lek ban paket mau ne ban pha trei sitam dalawai school dalawai ke ha po hostel nata ka daw kalong ba kani ka dei ka message ka bang pa man ai sha ka ri ka jaj man riu khamtam e ka sarkar ba ka sarkar ru kan sim hai ka lat ti kumnu banya dai ki briu lo jong ki badan ha ki we ki jalah ha ki we state tanaga liang ka chungi kum ka sang ni kran bagani ka khubor kan poiru Syaki tu gilong yeng ki ba don ke jing ulam ni don ke jing jingket kli bat ni don ru ya kata ka ba ai pat ke ke jing persai ke bakhiat ke ni sha wei pat bakin mungap su kum kini namar ba tentang wa ni sungap wat uba start ru ni dang sha pengop kham tam e sanong kendong ba peli ki ba tentang kim tit ba kim tit ba don ki bri ki balik pengop sanong kendong Mungkin balik khot ai ki khun jo fi ngan pha school ai ni nyala me ki sata ndai da poi sata long da khai pong re ka ne ka dei ka bangin hap su thu sai bangi dei ban pikir ba ngim dei ban sai alam bakala kham tam e ki bre ki bangi mi thu ki bana bar ka jala ka juli ni tang ini kan tien police